Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongi khubor bamda kasni. Kayeng kashari High Court jangga jila Meghalaya klashim yakarai kabadan kajing yaro ban Pynbeit bat penyat hok ia kajing kabala long sakut slam hasilong. Kata ke Jyrsieh ki Nongdie Madan hathan polis bazar bat kiwei pat ki benda jangga sor. Haga hukum kabala penmi menta kasngi kayeng kashari hapo kajing yalam jung Chief Justice IP Mukherjee bat Justice W Dingdo kala Thung senior advocate Subhasis Chakrawarti kum special officer ban pej bat te lakam yakani kakam. Ka jingthung special officer kawan ng balai teli ki PIL number 17 of 2021, MCPIL number 1 of 2025, but PIL number 9 of 2024. Labtha ek sarkar jila bansiu nyopsan hajar tingka kum kabaitre jung special officer shwa ka khatwaitre unaitung arhajar arpsan. Ki nongrim ba hukum da kayeng kashari pelong ka jingthau ki Nongdie badan license. Labtha badai ban pendep mador ke jingthau ki Nongdie Madan ki badan license bala kedau bakilong kat tu kat ni lais pa sab khandai ngon. Ka jingthau kan nongding ba ka jing trailang hapdeng special officer general secretary ka hawkers association ki borshnong bat ki pulin. Khanglut ki Nongdie ba null license. Ki bamdan hagani ka list on khenkum ki Nongdie bar license but on khanglat ki bandi ha police bazar. Lai bor special officer ban pen khamti lem bar ki bor pulit bar ka association ban Pynbeit yakane klem pen mi jingkul mar. Ka ying bishar ka batha ya ka pordi bala ai tang ki Nongdie badan license kin sha tang hakini ki pordi. Khat ar shiteng PM hadu ar baji PM nyo shiteng PM hadu khandai baji PM. Ka association kala ai ka jingkular ba ki Nongdie kin bot bet yakini ki por khnang ba onum penwit ya kalet kawan ba kajing ya pat ba lada don kajing penkhen ka kot kala batha ba on khangnun ya kajing de hakani kathan u general secretary jing association ula kular ba lada ka sarkar ka ai jaka thmai kin mi no mardor lada kimle komta on pen kria no kloi kalat shokinong di bar license kitu ki badang klem license kila ban tho bat pan license bat ka sarkar ka haban bishar kat kum ka an Long ru baka ying kashari kan pet nia halor ka jing trekam halor kini ki jing pan ning ba ka kai phot na ki bor badai pen. U special officer u haban pen trekam ye kini ki hukum da ka jing start ka jing shampang bat klem pen mi shaphang ka jing shong ir pat ba. Ka kai phot bnia on sapha sha ka ying kashari ha ka santrek unailar arajar arpsan.